kubor nakashlem jong unongsan Hima. Shipai India kila pelat ya ka Durkhih halor ka jingsiat namding ka jongki ya ki jaka sa jongki Lehnoh ha ka ba khandai tili ki jaka ki ba Ktem la Punjab sendan ha Pakistan bat Pakistan occupied Kashmir ki ba kanthop ya ka murid ke Bahawalpur Sawai Nala Sarjal Kotli Bhimber bat ki Ktem jongki Lehnoh yakini ki Durkhih la yu bala bu ha karen san x de ki lat pathai khubor ki bala yo ban lumling ba ki Shipai kari India ki Shipai kari ki lala ban penlong ya ketiga jingja da ka jingpen kre ka bajur ha ki Durkhih bala pelat la pendan kam ya ki drone bat ki jingpen bathai ki baklan bat ki babnia koman pentep yang ki Shipai India ha ka step perngap jo ka singi balang ila penher ya ki misail ha khandai tli ki jaka shong jong ki Lehnoh ha Pakistan bat Pakistan occupied Kashmir kan thop lang ye ki jaka sari jong ki kunhun Lehnoh ka lashkar i Taiba bat jesh i Muhammad ka jingsiat namding jong ki Shipai India ka longkum ka jubab she ki Lehnoh a Pahalgam Jammu and Kashmir ha ka bala khlat no arpun riumut ki min siem balui lui